U Myntri Rangbahduh ka ri u Narendra Modi u la buh mawnongrim na ka bynta ka projek 11 kaba kot sha ka 11 klur tyngka ha Guwahati, Assam mynta ka sngi. Ka BJP ka la pyllait ïa ka Gaon Chalo Abhiyan khnang ban pynjan ïa ka jingïadei hapdeng ki jaka sor bad nongkyndong da kaba shim ïa ki skim jong ka sorkar pdeng. U Myntri ki kam pohïing un sa ai jingkren ha ka sngi jong ka jingïalang jong ka Commonwealth Legal Education Association, Commonwealth Attorneys bad Solicitors General Conference ha Jakrushaw ha New Delhi. Pynbna ka IMD ba lah ban ïa bteng ka jinghap slap ha ki thaiñ shatei lam sepngi bad ki jaka ba marjan ka Central India haduh ka 5 tarik Rymphang. Tam ka India ha ka innings kaba ar pyrshah ïa ka England ha ka sngi kaba lai jong ka jingïalehkai ka Test kaba ar ha Visakhapatnam.